Ïa wan ïa wan ka jingkhwai ka bam ha ka 8 tarik ha kane ka Saitjaiñ, ha ka pung jong i Bah Riskhem, ha ka shnong Mawklot, ha ka dong Sohtengap. Ka por ban ïa khwai ka long kumne, naduh 6:30 mynstep haduh 6 baje janmiet. Ka dor ka long kumne, shi ryngwiang tang 400 tyngka. Bad ha to sngi ruh ym don shiteng sngi. Nalor ki dohkha kiba rim ki dang don, mynnin ka sngi la thep biang sa kumba 70 kilo ei ei. Lada ki paralok kiba smat ban khwai ka bam, ïa wan ha katu ka sngi Saitjaiñ ha ka shnong Mawklot. Ïoh phi ïa babe. Namar ka pung ruh kam dei ka pung kaba heh haduh katta katta, ka pung hamar biang ban ai khwai ka bam. Lada phi kwah jingtip ba kham bniah, phi lah ban phone ïa katu ka lambar ba la buh ha ka list. Bad ki rule ha katu ka sngi ruh ki long kumne. Yn ym shah ban khwai khñiang ne kynja khñiang kiwei kiwei, lait noh tang uwei. Bad ym shah ban bsa jingbam ki eit ne kiwei kiwei ruh ki kynja jingbam. Da ka jingkyrpad, phi lah ban khwai tang da moida ne atta bad uwei. Tang kine ki jingpyntip kum ki rawan, sngewbha wan kohnguh kumba la pynbeit katkum ki rule. Khublei shibun. Pali mynne nga khlieh khwai biang mo. Jur sam ni na. Tai ka leh ke. Jai ka leh pangri. Barat phrang tu. Ka leh phrang tu. Hang lak bo. Sam sam lak na che. Aduh na oxygen. Oi. Sino katai? Duduk sino. Ha? Duduk sino. Wan nang te lagi dei. Nang tai. Ha? Oh, khasim kita.